ka Tinring Presbyterian Higher Secondary School hakasi tho dieng ka khandai trek nai lar a haja arpsau kalapan ko burom ye ki live khandai ngot ki khana puli ki bla pass ba ke exam SSLC but HSSLC jong usnam a haja arpsau ya kanik program balingkat la pelong ha hol jong kani hi ka school Haringkat ke jingedon lang UMDC kani ka than ubadai ru UCM ka KHADC uba penyat sing CM kom ukongsan Reverend K Nongrum kom usumbot kongsan ka kong B kong kanau ka badai ka principal ki pastor ki teman basan ki rangba abat ki kana school uba penyat sing CM habakran hakani kesngi ulapen kan mau ya ki kana pulie ba ka bakongsan ba ken kiar kalong ka jingdi penbuan bat ka jing penlut por haki social media ulapen seluruh ya ki samla pulie ki bala sya pen ko buram ba ken bu ka thong banya khon ya ke exam IS IFS IPS bat lada ki don kam jingerap ban let pulie ukloi penyaram Ulong ru bawat la umdai UMLA Henry kum usyakri baret tam kum UMDC unya dan ringkat bat ke skul ha kinu ki benta la yo ru ke jingkran na usembut kongsan u Reverend K Nongrum ha kani kesngi syaban sedang ke program la yo ke jing pulia Bible na ke samla happiness korba ke jing duai na ke kong M Bairo bat la pensyong shet ya kani ke program lemba da ki jingwai bat jing shat na ki kena skul. Again, with the first division, Fatima. Now we come to the second division. All students. Tabor. Okay, clap your hand for Tabor Sutton. Tomorrow. Iba Lahun Walang. Damang Pura Nongkla. Lada phi longkat balong ru ngi i ya ngi witness ngi sakhi benta ya ka jingjop ka jong phi da ai ba kani ka jingjop jong phi kum ki students ha ka SSLC exam HSSLC exams kan long ru ka jing kermen kan long ru ka jing aimen sim ye kini ki wepat ki students ki badang bot ki jing pulih ba yakini ki ba dangdan hapo school let's say nadu class 6 7 tertel hadu 10 11 12 ba pinyo men sim lam na ka jing trish tom jong niki senior students ke jong phi kumang laong bangi dan kam ban bu syai ka jinget bahala di ngila ban trish tom ngila ban poisha kata kathong compare la da phi lingkot na phi jrong compare la phi le na phi yong compare da phi longkat balong henry haba phi don ka jinge halade ka scam ba phinla ban pass bha phinla ban job ak exams ubleiru unkur khu ban yarap phi sultanat ban pe e kamoto jong ni ka school ka ba pinkin mau yangi ya kene khtin ka bakodor na ka proverb ka ba the fear of the Lord is the beginning of wisdom ka jing shap tiang ya ublay kan long ka jing stang jong ka jing start but hang ni po school nam ta kini ki badang don hapo school jing puli ken mau ko mo ngi pastor mane pastor Nongrum ki kemi ki kpa ki baar ki jong phi hapo school ki de ki no hikai gajing ko ngo kalong ko badan kam hadu kata-kata na kabenta jong phi ba pinang kiyo but shwa bangan syong ngakwa ban krenru hak bede jinglong jingman jong kari ke jongi ka state kari India he brokaway khamtam hakab jing start kabla long advance hadu kata-kata hakenika technology science hilai i menta ki social media kini kitai ki bala ban influence ki bala ban wanra ka jing keladur haka perkhat perdan haka im haka jinglong jingman shimet
tengah skwa ban kentu kumne ngidon kam ya ka jing start technology Henry ngin hab benang ban penan kam pat iki ngakwa ban kentu ki students ban kiar tang na artali ki eke ke ba pinlong successful kiar na ke jing mlien ban penan kam ya ki jing di ki ba sneo bat ka ba ar kiar na ka ba perlu por palat haki social media hakani ka jumta like no pipenan kam ya ka science technology ka advancement jong kani ka technology menta kat kum ka jing don kam ya phi haka jing puli lene haka jing troi kam baling ong kumta menta pio slow nem habai keren shapang kata ka AI manu bla slow like slow nem students rakti manu bla slow shapang kata ka AI ka artificial intelligence kini ke aka kila wanra ka jing suk hadu bapalat yengi kibreo bateng teng kampen long shu ingi bentrish tom pikwa ban tho shiti ka AI kala don ban penlek lot nan dong shudong teng teng ngim depend shu hala dia ngila depend haka teknologi te ke ga mamut ong long persyang ban penshitom yala de kari India ketika kari kebangi ong ke youngest country ki babon bha ki samla ki youth ha kani kari ke jungi kiri jong ka perthai kari Europe Middle East kari sabngi ki phai khmat shagari India nama baki bon ki youths but ki bakum kino ki youths ngidan kam bakita kiri kin demand ngatrai kiri jong ka perthai ki kwa iki youths ki jongi ban litresh ki wepat kiri banlong ka assets nam ta jongki umdai ki liabilities te ke ga bangamut ban pasyat jengmut kalong lapidan hari la jongru tresh tom compare kanu kanu ka kam bat hoy ngi kran shapang ka kam sarkar menta maximum ngashkwa ban yathu lupai phi ki blak pas maximum hakashisnam ka permanent regular post baphila ban yo lane bala ban apply ka long tang kumba 6000 terli hakashisnam 6000 terli pat kide ke contractual ki bale se yo ban ai kam ya phi lingba kiniki central aided fund lane ki schemes ki baki wan kiniki flagship program jo ka sarkar India lingba kini flagship program create iki post kum ki contractual post kum kini ki post ki jumi 6000 terli hakashisnam telarangi khain lang baro ar long ar 1000 terli te ki bala ban apply kam haka shisnam iki youths nadu ki bala ban apply kanu ka kam kanu ka kerdan omduna yakan repo hajar ngut hakashisnam tekamut pilak-pilak ban sutu ban compare ya kata ban yenujol kam sarkar like katno but kiba yo ekalat ban apply kidon katno tekai ga pamut ban ong kalong ba ngidon kam ban sutu ya kasap ka bu blay uai hapiru kasap iu ka bu blay uai mustunat ban yo snow tu jing ruai ngampoi perkhat itu ki samla students ni na school kin ban sap hadu katu larang khabrep khmat aso ba ngap yaki yumo kata ka saulu kombiang kani katai hapdeng kataru kata wan bha kata ka surjin ruai ki kintien ai begini kintien kinlong kijing I'm in CM kini hi students telada la leben kampen wan la ban recording bha te ngatrai kin la ya kamai bha kini ki students ki jungi te ublay ai sap ipi hangno la pide ban hap tre kam la jong ne phap ban tre office ne ban tre kano no kakam te ngakwa ru ban kentu hakabide but ka civil service examination lada kalong
haka state level long ka central ngidon ki IS, ngidon ki IFS, ngidon ki IPS, ngidon ki pun bhaki kategori te nadu hajar khat ngim don IAS khasishu don kiba yakran sharum shaneng dan hakawai ka kot khuboru ka blami mention snam larang mentau snam lara ngaken mau ki ong Dakumar runs the secretariat haka heading front page ki Kumar ketika judge jong kita ki bureaucrats nama hastit jongi ki wan ki bureaucrats ki IS ki bamde ki khasi ki non khasi ki wan ki state pair ki wan tre hang te pos secretariat dan ki batho baken tho balai bawan da kita ngashkuli halade ladamwan kita manupat bantre ni kakam haba ki bre jongi kimdan tena kwa ban kentu yakini ki bela pas 12 ru pin lada piso badan ka jingkhot ba pin ya compete ika civil service examination na kloi ban kedolenti ban yalam lenti ka mati department Meghalaya Administrative Training Institute kadon hang ni pok mauding diang tengalak ban kerani director deputy director bapin yok training dan ru ki bakwa ban lek coaching shudu Delhi ngalak ban penyerap ya kata namangi don kam shisha ban don ki breu lajong pinamla ban syukeno basorkar bakalong kumta kat bangi ki breu lajong him dan pat sekretariat Jumlah pesan nong room institut bahai kata dan sekretariat te ngikum ki politician ngi kwa bahaban dan ki officer khasi Henry undan pat te nama takadau kani de gawai na kajing du nong jong state Meghalaya kajungi tengah kentu de kabensim ka bosoren nam tajung phi ki bapas bha na piso bakadan kum kata kajing khot bapin compete yakum kini ki civil service examination ngi kloi banya rap pp te bat kumjuru nam taki wei jing don kam kum ke school oi ngalong tangkum MDC le seu Syakri Baret nam la syu kumbala berus kata kum MLA henry kat bala e ibor bangen penyakren bantau kilat ganti nam ta ke jing don kam jong ke school haki infrastructure haka management kamtam haka office work kini kita nakaliang jonga kloiban yarap langi ke school namar mangidon kam shisha ya kini ke school ke banang kieu balai ngong kumta namar syaka ni ka than shiliang umken nadu na it shirwat shadu sya menriang ngidon ya kini ke school Presbyterian High Secondary School Hatenring ke belak pau bah ba ke belak penmi pun bah ki kena ki pas bah nang ni but kipas people nang ni rubun ki bala yok kam laki jong ki benta te ngang so ba ka jing Syakri jong ni ke school kam dei shu tang benta dang shen baro shikat kini ki snam bala dep kala ajing Syakri ke baba hatam but nginai duai ublei ba ni school kanang shushu kanang beteng shushu jing Syakri ke baba ha nam benta kini ki snam ki badang wan but kumju ru ka jing kot jing khia nam ta ki no hikai Pak ngisung thu ke school ke di jong kapalang sponsoring body kapalang kinang buon kijing and what happening kijing ngai EP yang scam ban pentulun ya kakam syakmat kani kalong kajing aimen siam ngiru kum kinong ikmat bat ngiru ngini ai don ringkat bagi school nang ni syakmat batang pas ikiti exam jumpi bat ni wish ki ni aimen siam ki berkuberdo IP berkinaya kiu har chin pule jumpi ki bakham sejero ni don kam jadi chin staff kejinang kiu ki kerdan ha damat gamensil bat kejing mut berkat kejabian kejing tip physically mentally but spiritually ha kejing im jeng ki breu ni don kam yakini idai ban don ka balang jeng kejing im ha kejing nang kiu ke kerdan ni
ha ka jinglong do physically ka met ke jongi bat ha ka cingmut cing perkhat ki jongi ke cing tip ke cing ke mentality ki jongi ni don kam manang keu ya ke cing puli ke cing tip ke cing sempang bat ha ka ju ka po ngim dai ban kelet bangi dai ban nang keu ha ka jinglong men sim ki jongi ban syakri yo play ni aingu yo play ni don bok ikari bat ka chat ben riu ki jongi ka batip yo play ubade umthau but nangkong kesni but kadang ka development kam taban bantip yo blai ban syakri yo blai hagur kom jong ki niam Kristen bat ki niam tenrai jongi kum ka tribal religion hagabangi lakio hagani ka context ka society ka por ka jongi ngidon how new life but what next kum kinong yai nanti kum ki khun ki ba ye ki jongi kham tam ki ba ka lawe ke jong fi ka dai ka chin stang ban kiu na ka manta ba phinang lum nang lang ban kenari ki ti jong fi ban yo kot shi kata kathom ka ba ulei udon ban ya lam yi phi ren kat ba imei pa ba i jong fi kum nado nara yeng bat imei pa ba e chung phi hang ni ha yeng kan ni ka we long ka we ka yeng ka common family ha ka phidon man kasni ki mei ki pa chung kimla aban tei ni ya baro ki jindon kam chung ni don kam ya ki mei ki pa ki ba ar chung ki ba dei ki no hi ka ki ba e chung ni don kam ya ka chin start ka ba ki ai ni yo di na ki bat rengkat bat ki chin trace tom ki ni Cảm ơn các thằng Việt Nam là quay bờ đất chịu sốc mà slay